khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Seiñraij Niamtre Shillong ha ka 3 tarik u Jymmang 2022 ka la plie paidbah ïa ka lynti ïaid kjat kaban leit sha ka jaka ba thep Mawbah kaba don hapoh Mawlai Phutmuri. Ïa katei ka jingplie ïa ka lynti ïaid kjat la pynïaid da u Waheh Joining Pde, President, la ïoh ruh ïa ka jingkren na u Dr. Omarlin Kyndiah, General Secretary, bad ka nguh blei na u Kñi Knermiki Passah. Ïa katei ka lynti ïaid kjat la pyndep ban trei tang hapoh shi bnai bad la ïoh ban plie noh mynta ka sngi da u Kñi Rangbah ka Seiñraij Bah M B Kyndiah. Hadien ba baroh shi katta ki shem jingeh ban ïaid na katei ka lynti ban leit buh ïa ki shyieng sha ka Mawbah Mutlyng. La ïoh ruh ka jingkren ai khublei na u Kñi Sanhiwot Kyndiah. Kumta da ka jingïakyrshan lang bad ki jingïarap la lah ban shna da ka lynti ïaid kjat kaba bha ban pynsuk ïa ki khun ka Niamtre kiba don ha Shillong ban leit sha katei ka jaka. La kat kitu ki snem ki da lai, ki khun ka Niamtre kiwa buh ïa u Mutlyng shane man ki kiwa shem jingeh haduh katta katta. Ju ïoh phi, ha i por kiwa wan wa buh Mutlyng bun kiwa ïeng hangne ha surok. Bun kiwa ïeng hangne ha khmat shuwa u psiah sha kane ka ïing ki. Hynrei kyrmen na da ka jingem ïong kane ka luti kjat, ko ïa sha Mutlyng, u nang pynsuk shuh shuh ko ïa ki khun ka Niamtre kiwa shong wa sah hangne. Ïa khamtam ïa kitu kiwa buh ïa ka Mutlyng shane sha Shillong. Te ïa u luti leh, da ka jingem ïong kane ka luti kjat, ïa u luti leh ki khun ka Niamtre boi mynstep man kawi, da u bun un kiwa buh shane ba ïa u suk ka pateng ka pajih ïa ka daw wan. Te ïa kane ka surok kjat da sdang i ha ka 29 tarik ïong u bnai March, te da pyndep ïa ka ha ka 28 tarik ïong une u bnai April. Ka man duna shi sngi u man shi bnai wa pynkhreh ïa kane ka luti. Hynrei ka jingpynkhreh ïa kane ka luti khlem jingkyrshan na phi ki khun ïong ka Niamtre, kamjooh leh na ki wym toh leh, ïa ym ïa pyndep, hynrei da ka jingkyrshan ka ïong phi ïa ka pyndep mynne ka sngi ïa kane ka luti kawa da wai, da wi na ki kñi ïong i, Waheh M B Kyndiah. Te hawa toh wei kiwa noh synñiang kiwa da donate ïa kane ka luti ko shna shane em 989 ngut. Te dap adei sñiawnguh, ba sñiawthuh phi, kam ong General Secretary, ha i por wa shna ïa kane ka poisa kawa ïoh i em 30 hajar, wa dang e nyngkong. Hynrei hadien da pynkhreh ni, hadien ka jingïabeh shitom ïa nga u Kñi Sanhiwot, kamjooh leh ka jingkyrshan ïong General Secretary, te ïoh i ïa ka donation, hei wa ïa i u pyndep ïa kane ka luti kjat. Bun ki jingim ki wym ïa pynpoi sha shnong sha thaw sha jai sha Jowai man u snem. Sah snem ki jingim, 3 snem, 4 snem, 5 snem. Neibhah wym em ki thaw buh jingim wa biang kumne. Te dei jingïoh jngai ki waheh na shuwa. Kam ong President tu, da ïoh kat ine i thaw iwa da pynsuk katto ïa ki khun ïong ka Niamtre kiwa shong shano ryngkaw samen shane, wa ym duk de ki katto u ñiaw liar u ñiaw tang ha u por buh jingim buh jingim. Te sñiaw wa toh u burom iwa khroo ïa ki, i ha ka pateng katne, sñiaw wa toh u ma khane, u ma khane ïa ki waheh kiwa da bam bati katne ha dwar Blai. Te kane ka luti katto da pynsuk ka ïa ki khun ïong ka Niamtre ha u ryngkaw samen shane, wa ngeit skhem wa ym duk de ki u duh thiah u duh dem, ym duk de ki u bun kheiñ bun pyrkhat, ym duk de ki u ñiaw liar u ñiaw tang ha u por i por rah jingim rah jingim. Te da kita ki kyntien, shuwa wa wai ïa, shuwa wa wai ïa u ruban, shi kyntien ne u ong wa 52 snem da shakri ïa ka Niamtre. 52 snem da shakri ka Seiñ Raij. Ynne ka sngi ïoh u ah ïa u Ribbon u lai sha ka luti yong ka Niamtre. Ite mut shai thaw buh tring buh truh. Ïoh chem ring chem ja, ïoh por sngewbha por srek, ïoh ïa ngai chipon Blai. Naduh 1978 da ïoh i dei jingchna jngai yong kitu ki waheh, da ïoh i ni thaw wow man. Hei tei por jan pu em pyrkhat ki wa toh wa ïa ni thaw wow pynemkam i wa u man ko ka Mawtylleiñ. Neibhah kawon kawon ka seiñ nane da chim i long chi long yung long sem hi na wow ïoh i thaw toh kawon kawon ka jingthrang ka jingangnud yong kawon kawon ka long yung nane kawon kawon kam ha i kawon kawon ka seiñ. Da ïoh i ni thaw ka wong president 1978 hynrei hadien 30 snem pynemkam i ki wow man ko ka thaw ko wow man ka thaw pynchong ïa ka thaw Mawtylleiñ ïa i ki khon yong ka Niamtre ki wa em chani Chyrngkaw Samon Para.